HM Shangpliang ubade MLA ka Mausunram constituency ulabu ka jingkerpa dia ka sarkar pankintiu kerdano ya ka Mausunram na ka block sya ka civil subdivision. Kani ka jingkerpa jong MLA ka Mausunram ka de hadian ba umentri rangba ka sarkar ukanrat sangma ulapin bena ban ai district no ya ka Mairang. Benar ba sai ya ka Mairang kum ka district upura shwa ka independence de. Di mi iso da rum ta kle hilang. Di Mausunram ka de ka we ka bala da wala sla. Di hirup si keren bahaya yang dorba tementa pin le kumno pi galong ni borbor ni juong ba ni don kam banwanra ya ka sensar kham sajan shaki pai pa administration should come closer to the people kata kalong ka policy borbor ba ni ju board te habang ayu ya kata ka jingpen bena jong chief minister ban ai district ya ka Mairang na sokmen baka Mairang kan yo ke district ka Mairang kala dei hok bakan yo district laslim andre da ka ba pen bena jong chief minister baka Mairang kan yo no ke district kalong sisha ka dei hok ka Mairang bakan yo ke district de kumju ru ka sora kedang don ke jingdawa baka long pending kata ka jingdawa jongki baki diwan yo ke district andre haba phai sha ki subdivisional level kata kamut ka Mausunram kan long ka benung kongdu ka badai ya ka hok ban yo ya ka subdivision ka jingdawa ban bu subdivision ha Mausunram kam dei na du menta na du ki por ngakan mau dang long MLA wa Mr. Nat Kharsandi nadu kitu kipor kala don ke jingdawa badeban ai subdivision no ndrei hadu menta kazang sakut kumjo hadien jong uba Mr. Nat Kharsandi kala don ki MLA ki buat hadien kumjo ro kilabu ki jingdawa kiro kilabu ki jingdawa badeban ai subdivision ndrei ka sarkar hak kipor kampat kam sngap menta biang hakani ka sarkar hak jinglong MLA jonga nadu ka singi nengkong bang arung hapo assembly ngatang yai dawa hadu mentang ngatang yai dawa ya tataju hi pangoong ba ka Mausunram ka don kam banyo no ek civil subdivision ka blok ka badon hapo Mausunram ka dei ka blok ka barimtam nadu khat khandai spa ngrupo ar ya kani ka blok laseng te filaban mudur ban nadu tu por hadu ni klimat lapalat san post nem kene ke blok kala yeng hang ni bat kala ai ke jing sakri ya ki pajba ki basong hapo ke blok Mausunram ni don kam ban yo ban upgradation no ban pen kiu kerdan no ya kene ke blok syaka civil subdivision te namar kata katau na shimi ini ilat pa ini kabu ban kerpat ya ka sarkar ban kerpat yu chief minister bahaka por ba upun bena ya ka Mairang kum ka district un perkhatlem ya kinong song jong ka Mausunram constituency ban ai ya kata ka subdivision ka baki kila angnot beros kata ngade tang nomi kmat ngade tang unong pensawa sa ka sarkar Andrei lada ka sarkar kawan hidalade ban sngap ya ka sur jong pajba jong ka Mausunram constituency ula kwa dik bat ula kwa hir ya kata ka civil subdivision baka sarkar kan pun benano kumunong mikmat jong ka Mausunram nganang yai ban nganang yai kerpat ya ka sarkar hadu bang indayo ya ka civil subdivision ni sarkar ka ai district ni ai civil subdivision tang badan po sarkar puruling kadbay badan ale persya kam disnop tinaling pipi dan le persya tinle matare kam dei kata banong baka sarkar kan ai district ne kan ai subdivision tang ya kito kibadon ka sarkar ka dei ya benta upaj ba jong ka jela brokowe baka sarkar ka badei upaj ba kadai ka sarkar ka ban pej ban khmi ya ki jingduna i jing don kam
jong ke jelabra ko we bat ngangai ba ke sarkar jong konrad sangma kanum le siliang wala da ngalong u MLA u badon hakar liang persya nga kerpat u chief minister ba un pej da kata ka khamat ka bakat jo ya kiwei ki cakaro kum ka mau sunram ka badang sadin banyo no ya kasta ka civil subdivision khanang ba ki breu ki basa hakan ni ka subdivision kinyo mat ya ki kam development kinyo mat ya ka roy ka par kum ba kiyo kiwei ha kiwei ki subdivision ba ha kiwei ki district kumjo